Kani kadai ke kenhun tem ke badang mission ya ke belatit ke akhia. Balaseng ya ka hau benai nai lur jong ke senam arajar hinyong. Watla kani ke kenhun ke long ke badang thamai ha ke kerteng. Handrai ki dikhot ki ba kunthop aka. Kidai ki bala pau ha keleng ke jela bat sabar kumju. Ki bala don benta bat ki beipat ki kenhun ki barim bat ki bala jakno mentah. Uwe ni kinong seng ya ke akhia udai urang dap kharsiyeng. Ubatem ya ke lead gitar. Sa uwe pat ni kinong seng joko kenhun akhia udai uju makdo. Uni unang ruai ru udai ubala slam bah hakar ruai ke siau. Ubalong ru uwe ni kinong seng ya ke kenhun Snow White. Haba pai pat jo usamla ubatem bass hakani ke kenhun udai usamla gidian nong lai. Kat bah ka drum pat ya mentah sipor layarap tem da ubak sam sulai. Hadian ba urang dap bat uju kila tau ya kani ke kenhun ka thong hi ka jongki ka bahak mat e ka long ban penmi yala ka jong ka thup jing ruai ban pen ur long ya kani ka benta ka bakong san e ka ta ban tho ya ki kintien ju ki jing ruai la sim da uju makdo ubala tre chitam miet la bat sngi ban pendep ya kani ka thong bat tang ka po khandiat benai uni usamla ulala ban tho nyeu teli ki jing ruai Hadian bala dep tho iki jing ruai ka benta ka ba ar ba ka ba kham kong san pan ka long ban wat iki sur ki jongki da ka jinge trei lang hapdeng uju bat urang dam kamiru kam sim la simpor ha ka ba na ka liang urang dap ru ula kham trei sitam ban pen biang ye ki sur kham tam ki sur jing ruai ki long ha ka rukom ruai trok akhia kamut ketin hasine kadi ka ba sung kun ba belum priceless mun yang ketin pareng belum songkia ba kamar kabadang dor songkia ba kapari bi kijing deng ini kijing kanu kamar pat songkia jonong brio yung akhia ni kong ka shot jingmut yangi kalong beling ai kerteng khasi ba ni tem syaru ka album khasi kanang ba kalong ba ngin identify la dia seperti ba mengilit tem kamu kibri kin kali kai ker jingmut akhia mungidi khasi kalong kumtam ta dan belum mepin itu kadang ni kam stress ba ketin kasi jong kedan ki jono ka juang ka ketika kidan ketin buju ong pa sedang ke in layeng so ngir persang sedang ke ida lai ji jong jing la jong ibor la jong identity dangshen kidang shpenmi na plai pai ba ini ka thup jing roi jing phi ha ki thap nyang jong kleng kila an batai khniat pang ni ka album jing phi kini ke album jing sha ga ide e barka pai mon khniat shi thu pang ki ka no ka si mi kini kirkom tha jarwa he kirkom penmi jarwa kidan kibri ki bapan song nongrim ki bitho badon ki bri bat ha jaga pen song nongrim le si ki squat ta begin shu pelong sting thong no ka tho na ru tho katar ka jing tho jarwa ka jing thau music ki pelong ki mi kam iba spin thamula kan make fun out of ke belum kam long serious so kini ka jing tho na jarwa jungi ke dei baka ka jing le day to day life kan kamtam generation jungi mtari belum very competitive and we have on fight more hapo jingim mafinyo tangani kata ru so kakadil bakta fi kumafin fight back kijing e kumu fi pelong rang ba fi kamar hanga yang so ba kijing e dai kimli kijing kulunti jingi gidi teng kijing long pelong rang ba fi kendu jingi fight against it dan challenge yo tu kijing e dan pelong rang ba pelong mejo jing cepat and I mean see you still have to fight more. Hadian bala pendep ya ka recording bat ka mixing ha ka TNKC studio jong urang dap hi kani ka kunhun kala pelat pat ba ya kani ka thup jing ruai ka benung kong e jong ki ya ka bala ai ka teng ha ki thap niang jong klien ka badan nyeu teli ki jing ruai baro ka jingmi ki kunhun tem na ka por ha kani ka juk obamenta kam tam ki betem bat ruai hi ki sur tenrai laban ong ba ka long sisa ka jing aimen sim ye ki bei pat ki badan sap akan ni ka benta kumbaka long hi bero iskata kinong ruai be kinong tem ki betbet bat badam sam bon sin ki suja no tang sipor bat ka daw hi le si ka dei na ka jingbam don lat ban kiu bat ka jingbam don ki ban kentiu ya ki ni kumba ong hagak tien pareng ka scoop bat ki promoter
nget bakani kejing persang ka bakini kisam laki sim bat dak kejing no senyang jeng kipat yang sengap jenruai kan pelilat linti bat kendang la ban penbet penbiang syuk-syuk yala dia kat barang yat kisi kipor ban wan ra iki kom tem ha ka sien penrai wat lakan long ka bakham phet hendrei ka bala ban wan ra e kejing itu ya ka jat ben rio sabar di ru kumju. Greetings and welcome once again to Radio Ulala 91.5, coming to you from Shillong. I am your host Gwyneth, and yes, it's a very warm afternoon indeed, and so let's start off right away with Akia Wat Yakilanti.